Kaseng Nyutrap National Youth Front HNYF Southern Border rengkat ke HNYF Dangar Balat Circle. Haka khat khandai tarik nailar kila penyeng deka kerdop talasi hadangar ban pej perman ya kajingrung ki barjala bat ki mender lengba ki shnong kaput. Kinong yalam ke HNYF kila suba ya kajingdan ki brieu ki ba kamai pisa da ka ba penrung ya ki brieu ki ba na barsha kani kathan. Kila ong ru umla aban sengothu na ki ki daw baka sorkar jela kala wengno ya ki kerdop infiltration check gate ki badon ha umpung bat ha mausen ram ki ba khanglat ki jingrung jong ki mender na shiliang put bat ka Bangladesh. Na kaliang joka HNYF Dangar Balat Circle ka layo banbu lomba kena infiltration gate hagne masnong dangar lomba juk kapur lomba kena kasi bamta ya kaba balengi habu ya kena infiltration gate namar ngi ba kasau kasian ba khantam ba kadon ke jingyaki hangte hapo dari Bangladesh ngi ba ke jingjlei jong ki poe ki bawan tur syakne ka ri jongi khantam e hakne ka hapo ka mekalaya jongi bat ka khantam kini kidong kithan bede nate na mau kriya snatola bat kumjuru lamba jong ke sinong dangar te kadang kamengi kum kaseng ba ide ban talasi ban nginom ailat baya kinongwe ki poye bawan bawan kuntur ha neka jala ka jungi bat ka jing kuntur kalong ya kinong ki thawa ka neka dong ka than ba kinde ban sim ki jing ki klilam ban ya tre ban ya telilam ba kanlong ba bangin la ban nom ailat ya ta kinongwe bawan ban khmu ban rung ban bu hai snong ha kane ka jala ko jungi bat unjuru yu iba dang ha ini ki khniat sngi ba nakaliang juga seng ru kali ban bat ya ki kharbang la ki badon kumba arpho arpsan ngut ai te nakaliang jungi ka seng ru ngile ban phai no yaki sa bo lojong kari bangin ailat ba kuan rung cakne ka jala ko jungi bat hajing sha katkan ka sau kasian omde tang mangi kum ka HNYF ring ngakon turu ikiwe kiseng ibadon hap kon ka dong ka than na mangi ba kan ka dong ka than ko jungi ka ka we ka lenti ba ki alat wan rung sha po ka dong sapo ka jala ka jungi bat tang hakini ki net kisni ki kena kita yo ba ki pulit nang tenis luang ki banbat ya ki kharbang la ki tai kharbang la ki ba ki pulit ki obat ya ki dei kharbang la ki biat lang ba jo kan ko surok na kan ko sendong dangar bat sakawe ngi yo ya ke jingtep ba ki don ki nong buat sendong ki badai nang kita bordar ki badai ki non tribal ki ba penrungtu man tu ya ki breu ban perungtu ya ki ta ki kuir ki bayat lang ba kan ko surok na kan ka lalpani dangar ter bat ku kan ko bodar ni borok kowe to na kaliang jungi jungka ningalam jungka HNYF jungka Southern Border ya rekalang di terang buka dengar Balat Circle ipa uju sokya lor ba nadu menshwa ka infiltration check gate kebetulan ha umpung bat ha musun ram ten kaliang juk sarkar bangim te pedum ta balai du balai ki wengno gitu ki infiltration check gate lese menshwa inda don gitu ki infiltration check gate kala lese bangin long bakalong kawe na ki jingida na banta jungi ki basong basa ini thain bordar namar teng ite mentale bhaba kadon gani ka saw kasian hapo Bangladesh ka jingrung jingni jong gini ki kharbang la le se ngimtip na i kiyo amrong kawairu kajing failure jong gini ki fencing ki banon hang di than te na kaliang jong government hajing sha ka di ban sim khan am ta kani ka na ta kani kam yo le se namar ngi ki basong basa kani ka dong than ka jongi le se ngi kajing bon kajing wan rong kertap ki panabar ngimong tangi banapo Bangladesh ngimong ngi kentup lang ki briu ki non tribal ki buan ki wi ki jala ki lese nomor bangilong tang gejai beriu baripan ini hapo bordar jungi ile syong klek lang tena kaliang jungi kaseng ni ban sisien ne sarkar ba kei kadaw ka penlong ke sarkar bahkan wengno yak tiki arti infiltration cheget kebadan hapo umpong bat hapo masram